Kum kadak ban penpau ya kajing Kmen bat kajing sengau bahabau kurtong jong ka party Voice of the People Party ula job ya ka election MP kata ya ka bala dat ban niu menin ka Tarik Bnai Jylliew arjar besau kaseng Voice of the People Party kalapan benapat ba bakan sadon karali lan ni kata kajing mi ba ban Ïaleh Kmen nak benta kajing job don burom Dr. Riki AJ sengkon ya ka ni karali en sa Pynlong ha ka Snong Smith kata ha ka pratarik uniu Bnai Jylliew kata ha ka sngi sai jain ha ka por kumba khatwei beji men step mat kum tala khat la ya weri ki ba baro ka bari hin yo trem bakin yawan bat ban Ïaleh don burom yo Dr. Riki AJ sengkon ha ka ta ka sngi